Ai kebeli pi baro ki pai ba ki ba je page ki ba je song tenat bat kunjur ki ba je subscribe ka channel jong sangat uperta. Mata si dia khat patrik jong nailur kesam araja fulai. Baka di kesengi hakabaka dan ka special session jong ke parliament ya ka balakhat da ka Sukar National Democratic Front hong te po Delhi. Kani ka torbat karpang na di ka special session kan kut adu ka arpu atarik matau benai. Sibun ke jekan ke lami nadu baka Sukar kala penbenaman penlong ya kan di ka special session. Namar ba amtip ke ikimat kebanyakan hakan di ka special session. Tehenrai ki ladon sibun ki jeng batai ki jeng antat bahkan di ka special session. Laban wanra ru ya kawin di kimat ki belong ki agenda juga seng BJP dan di ka belong kawin di kimat. Ele election dan di ka manifesto juga seng BJP. Ba kata kalong ka uniform civil code. Ti syab ngenya poi ka sepangkan di ka kendon dan di ka an ngiton kamat tip syua. Hakinu ki bentar yang karti sensar yang kari India lani hakinu ki bentar la pesut. Ia kan ke UCC hak constitution yang kari India. Ini bentip bala produk ia ka uniform civil code hak bentar ka pasal lani hak part 4 yang ke Indian constitution. Hak kata ka bentar ka bala kadau syai ia ka bala tiap ka directive principles of state policy. Lesing nak banteli ka ikan ni ka directive principle of state policy. Kani ka di ka bentar yang karti sensar yang kari India. Bakumno ki sarkar ken persang ban kenjo asya thong bat ki bakumno kita ki thong di ban kenjo abla produk hang ni jadi ban tip ru bakan di kabenta ka basau jong karti sensya jong kar India haka baka kashari kam don bor dan kam nak ban tuklar ban pentri kam ni ka baki ong kita ketin pareng non enforceable dan di kata kabenta ka baka kod kam nak ban tuklar apa pentri kam ya kita ki kendon Barka syongbek aka Sukar bagan tahu ya ki an kemudian iki katu ke ki benta joka directive principle of state policy kemudian ka puli putih dan ka education ka bide baka artikel ka bahasa huai bat ka bahasa penriu jongka directive of state policy ka penkela ya ka right to education syaka fundamental rights naka directive of state policy syaka 86 Constitutional Amendment hakasnam araja ar wa kumjuru ban penkelai ke UCC syakaan ban pentrikam dan kamban le kemapule ia kini ka an hakabede ba kapule ke putih tika ikani ka UCC pat singi ki babon ki jeng keren ka dikesni ki beladab kila keren bahasa pangkana UCC dan ki balak tieng bakla ban kata ya ka jengit nyam dan ki bala batai bakla ban kata ya ka culture bakam ta terter UCC kemud Uniform Civil Code. Uniform ni suatu kamu buat kabaya renti, kabaya long kawai. Mau civil kadi ka kata ya ka thawi ka jemut cuki pai ba. Code kamu buat kadi ki kendon ande ki riti trekam. Kamu buat ang di UCC hari India ngilap ong ka ketien kabaya suatu pai ba. Kamu ba hari India andon be tang kawai ka an. Mau ka an kabaya bat ka jengit nyam ka an kabaya bat ki culture bakam ta terter ni senang batai kam sedia ni kita ki bentang. Ka UCC ka benakong akan kata ya ka personal law. Personal law kambot kidi kita ki an ki bedai bat ka syongha syongman ta ka marriage law mo namara por India ki don ki an ki bakarpang nam ta ki Kristan ki don ka jong ka an syongkurim ta ka marriage law ka ki Muslim ki don ka jong ki Hindu ki don ka jong. Nata susukan kata ru tentang ka ai bede baka jingis tho chong korem ka kata ru ka ai ka divorce ka baki om ni kata ka jingya pelai san ing mo ka jingya pelai san ing ki Kristan ki don la ka jong kembala don ka marriage law ki Muslim ki don la ka jong ki Hindu ki don la ka jong te wat hapo ka balang Kristan ru ki balang Kristan ka balang Katolik ka an ya tho ba ka an ya pelai san ing ka don la ka jong ngilak ban sim nuksa mengilak ban pek nuksa kendat iba red air haka jingya dei bat ka anya pelai san siing haka balang Presbyterian ka jingya pelai san siing andi ka kijong kata ka jingya tarkot la ban ne hakmat jong ka jing besar kat bah ka balang Katolik pat ka kamdon kata ka an ban penyakhlat ya ki briu bat ka ni ka syong setangha ki bor ki balang ki bah ki idu Ikini ngilak ban syam na ka jengkeren jong Archbishop Malakhat no jong ka jelam mekhlia
Reverend Dominic Jala ubala kana ki Islam ki belada ubala batai khamshai ha ka bedei bagan ka ai pelai san chiing ha ka bedei bat ka balang Katolik tem tanginya sap khandiat ka khana mangin suthu ka ka bakadon ha ka balang Katolik ha bedei ba ka ai pelai san chiing Kabenta ka ba kata ya kani ka jingim sikurim ru kadai ha ba ki beriu ki kandu bat kami ke jinge pat japra te namar kata kidon ki kes hagba kabalang kadon la kabor habala tokit bha ban ong kidon ki jinge kanti kurim ba la ban penchai bat pen pau perthai ba kim long su kawe kata tin pharangi khot annulment handai kata ga dei tang hadin bala tokit pasmuthu ba klamdon ka jing ya klei ka juban lak kata ka jutang lene ka juban lak ka jing ya kular kantiu kurim kalong ka bam don jing lai lui bagi beriu ki le ikata kham dan jing suthu badan bopen bor ki pat gladon kum kita ki kesru habaki arngut chenram kan thei gila wan khmat ka duwan amden da common lo jong rei da ka jing pen bor jing ki weipat le sei kata bangi khot ru ka defect jong ka consent jong ki arngut ka jing manjur jong ki arngut kamlong ka balai lui kamlong ka basai kamlong ka bakat kum ka an jong ka balang idong ki wei ki kesru kaba se hakwi pat kapor ki tugi patbet khamtam ya ki an ki kanun chu kabalang kinangla ban patai su haganu ko rukam kabalang ga ya na ga banda ka jingi penbet ya ka ni ka long ying long sem khamtam habadon kum ka ni ka jing ti hakabalang jungi kamdan kapa kata ka bangi khot divorce ka jingi klat daga an namarba kani kamla man long kalong penban persya ya ka bau blai ulong baru labu ya ka bau play la penyeso ubriu umla ban penyeklat ti nama kata ladat kinu ki briu ki pekran chpang ka magi khot divorce ha ka ti ha ka balang ka thik jingi kamdon kata kadon penban kata pangi khot ka annulment ha ka ba lumba ka bor jong mdei tu bishop mdei manu hendrei lumba ka bor ba khli do jong ka balang Katolik kila man penmi kata karai ba kani ka jingi tho chong kurem kamsim ladon nongrim nama nadu pastang ladon ke bam song nia bat kadon ke balong sabar na ka ai nang ta haka nyam muslim pan kini ka ai apply san chiing ki ong kata ka triple talak mo triple talak kamot chuong talak laisin kamot unu orang ba muslim ulala me song khat no ba ka kentai muslim kani ngila bani iya ka we ki court case ki belajar dang shen trong kawai kalong kimi muslim kaba orang ba muslim namar ka ba songkhat bat ka song bi talak lasin kamot tang ta lala ni songkhat ba ni orang ba dai su la su lani nan hok su da den kam su ruban sai ki kun ki jong kani gadi ka ai ka badan ka ji price siang bat kana muslim bat kamal ong meneh ka balang pesrian pat ka don de kata ka jang tarkon akmat jong ka ying besar tinamar bakari India kadi ka babun kinyam ka babun ki jat benriu ka jeng perkhat jeng ki babun andalawan ra dang ya kawi ka an tinang nu ka sarkar kan pe kanu ka an ka babyang tam ban siam ban pelong uniform habarok kawi kari India la kalong ka jeng tho song korem la ne la kalong ka jeng ya praisan sieng bat kam ta ter kadon ka jeng ting na ki babun ban namar bakari India kadi-kadi ke babun ke basyang haka ke ki badon haka niam Hindu ke namar ba kam don kan ka an ke balong sanosa de kadi India bar away ke sarkar kelak ban sim man pelong an baik tengah ke way ba kelak ban sim nak an jo kan niam Hindu kata kadi ka jing ya perkhat jing ke babun ke balang ke lese kan ni kelak ban deiru ngira ban tip ya kata nang ta syuru ki personal ki kedo sepang kata ka jing yo pateng ka inheritance kejing ajai bakum ta ter hakajai beri khasi ke jongi kejing ajai ke desha ka kentai ho la bandon ka tu ka niru ki ba ajai so shenram so ka mo se kentai kamot se ka kemie nang ta ka beri pat bat ka jing hiar pateng hakajai beri khasi ke jongi ni ai pateng ya ka kon khaddu ka mak ya tip wala da kidon ka tu kon di ki yeng ru makilong yeng ki gor ki bia ai lang ya kapateng ya ki sam ha matum ju ya ki khon chanam kom ta tene ki kilong tang khendiat agar kom ki Hindu jong ki jat bin ri thor pat ka benta ka khambun ki ai ya ki khon shenrang lai ni ki khon ning kong
te kaniru ngintip ka sokar kan sim na ka anjong no na ka culture jong no kaniru ka bu sibun ke jing ka bu sibun ke jing ti yang ki jat pen riu ret pa kemengalak kado menne ba ka anya thok chong kadem ke kristan kita na ka jong Christian marriage law ki ong muslim kita na ka jong Hindu kita na ka jong haki kristan o fadala ni pastor di unong penyetho mo ka ba ke tang ke jing tho apa ki ye kan tang ke jong ublai rela da wan ka UCC ki babun ki batai ba kan dan baik Jakarta ka civil code marriage lana kata ke jing tho apa yang besar ka ba unong penyetho unong register undai magistrate kini kala ban kata ya ka rukam nyam ya rukam penyat nyam ka penyat balang jong ki babun ki balang kristan ki badan apa kari India nang takkan kita dua kabdeka an tinghun ni kata ka adoption mo wala da kidang duna ba ki ba pentri kami kini ka ai ban adopt kam tam e kitu ki ba ko ban tinghun ni ki khun ki wei kaniru kandan laga jong ka an namar ba ki khasi bat ki barjala ni ki pai beli kita por thor ki dan laga jong ka kam trikam mentang yu i bayakan ni ka UCC ki babun ba kimi ki jeng persyak ring di man kan mau ba ka UCC ka de ka wei ni ki manifesto ki badon apa ka parti BJP bat kani ka UCC kam de shu ka ba thamai ka balon ra da ka BJP haka constituent assembly nani ka ka dorbar banya thau ya karti sinsar jo kari India labu ru ya kani ba kari India ka de bandon da kan uniform civil code Hendai yang kata kepot-pot kecingnya perkhat jong ka constituent assembly kelong. Bahkan penap lupa ya ja baki an ba pher jong kejat benriu. Ki an ki ba pher jong kejat niam. Kila ban ketapan ya kejingnya long kawai jong kari India. Kemengalap peni pi menne ba ka haka divorce law jong ka nem muslim. Mungkin kam than kata ka jingnya sankot sansla. Mungkin kam ia menyalik seki mat jiging bisan resi ong betang talak laisin nurang ba usum lala bande kata ila don ki kan thai muslim ki bala ujor ya kani sepo ka supreme court nangta hakapor ba sanchar ka sang kongres ru ki babun ki lakwa banwan ra ya kani ka uniform civil code namanya ra tang ka anya por India ndi kani ka bu ba terbuka exception ada don ka jeng bamyak baik ki an lakang ka culture ka jat bin riu ni hakar kompanya niam tingim tip kemulang himne bahkan ka special session kala ban 1 am kan ka uniform civil code namar haki snam ki baladap radon ka jing wanra har kom jing ka private members bill ya kan uniform civil code introduce support parliament bat ka parliament kala priang ya kan iti hendai namar ba ka private members bill kala sakot kumtu bat radon ka list banyatai ya kan ka bill Ani phai pat siki jilla katha chite lami ni ki jilla kam ka Mizoram ka Nagaland ki lawan ra da ka resolution apo assembly ba da pentrikam da ka sokar pedeng ka pentrikam ya ka uniform civil code kini ki jilla kam ka Nagaland bat ke Mizoram kinu pedang ya ka UCC ke jilla makhlia mata kata na pedeng ka autumn session ni kata ko darwa sendrai bat kaseng kongres kalapan pawa kan ra da ka resolution ban persya ya ka jing pentrikam ya ka uniform civil code tenreng yu ipat ba umutri na ba ka jela kon ra sangma habala kali na ginong to ko bo la ka assembly kan ra na em ya ka resolution ban persya ya ka UCC kon ra sangma la jubab kumni kumno ginwan ra da ka resolution persya ya ka UCC man ngimpat tip adu mata ki kendor ini ki guidelines ki badon hapok ka UCC ong konrad shubukno lara haka UCC lawan ra ba barok kawi kari India ana jaj no shaka kemi hatu kata kal somhok man persya do we expect the government will bring resolution against this to exempt the state of Meghalaya? Which one? UCC Forest Amendment Act. I've not seen the UCC bill. Is that UCC bill has been put? No, for the sake of seeking exemption. From what? Whether not to be implemented in India. Whether the government has solution. No, suppose the UCC says that the whole of India should become a matrilineal society. Shall I oppose it? No, it should be.
No, I'm just asking you that if the UCC, as in when you're asking me to oppose it, suppose the UCC says tomorrow, I'm not saying it will, but I'm saying if the UCC has the thing that's saying that the UCC will be in terms of the lineage. From now on, India will be lineage towards the girl child, and so the lineage will be from the mother, and so this is the new UCC. We are not So- anticipating that, sir. No, I'm not saying. So what are you anticipating? So I don't know what to anticipate is what I'm asking you. What to object is what I'm asking you. UCC, you're asking me to come out with something, resolution on what? Give me a document. Then I will tell you whether I can object to it or not. Because tomorrow, suppose UCC says that the lineage will be from the mother, I think Meghalaya will be the first one to accept it. I'm asking you for details. So therefore, what I'm saying is we can't go for anything under assumptions. We are running a government out here. And as a government, what I'm saying is that a UCC in general, if you look at it as a thought process and as an idea for a diverse nation like country, looks very difficult is what I'm saying. So therefore, it's not something that can go very easily for a country like India, is my stand. But what to object or not to object or resolution to pass depends on what is it that the UCC is coming for. Without seeing the document, I cannot comment is what I'm saying. Tenrai ubak Robert Jun Khajarin nul hapun pau kajik sengol lengo ya kene kajik keren jong umti rang ba. Bakumno kat umti rang ba umtip ki eki kendon ki eki galan ki eki bandon hapo jong ka UCC. Kanya kerbum terang ba gong ba. Kanya umpat sengudon kam kin bandara exclusion namar ba impertip ka balong kumno la say namar yo. Ban ong ba ngimtip ke iga uniform civil code ke day ke ba kabum laman peding. Mo nomor ni ke iga uniform civil code barok le tiblut. Ke uniform civil code ke day kita ka an ke ban bujeli. Ya barok ki personal law hakari India hi barok hoi. Ya barok ki family law. Ki kita ki personal law la ki family law ngitip ba ki de ki an ka ba tungku ba ka shong kha shong man ka ya palai sanching ka jing hiar pateng ka jing yo pateng ka ai jat ai khong ka ya lani ka takalan age mo but kum ta terter ti lada kat du chief minister ong ngam tip ka iga UCC te ka kala e than Am namar bo. ti lada tip ka iga UCC to ngin I ha ka ta ka jing bom tip ka jong u tin ri ni kum kinok so sinong itip ke UCC uong hot ba kampat wan ka bill mo tin ri ka wan ka bill ya ka konsep jong ka an ngala tip ke ke ban sadon hang tang ngala tip nan ai nuk sa phi kum ka shong kha shong man phi tharai ba ka ta ka UCC kan dang penne ban ong ba ya shong kha shong man an na pateng ban ba ki pastor kin dang dei hi ki maris register kata ka bom la long kata ti ka bom dei hi ti ki uniform civil code ti lada ki ong ba kata ka uniform civil code kan ni ajak kimi no ti kata ka bom la long ka bonom jia shu hi kala long ko ma phik mi lenti ba usun rang pun kun hi ka ju hi ti ba phin ong ba kat chief minister tip ka UCC ka bom la ban long chief minister buron ka jungi udi bro start tip ka UCC henry tang kan ni ka wei ka long ba jack ba udon lang ha ka NDA let's say ka ya u ban pen pau persaan relak na kata ngati dalai le ngam pediang ban ong ba chief minister buron jungi tip ka UCC lada ki wei ki chief minister ki wei ki jala kum ka Nagaland ka Mizoram bat ki wei ki southern state mo ki tip ti bali tang jongi tip ti chief minister buron ga jongi tip ka UCC tip hiru ba ka UCC kan kata ya ka jala ka jongi na mobli lada pin pet haki snam ki bala haki banai ki bala khamdem chief minister jongi ula persat ya ka UCC ti lada hakata ka por tip bali tam tip shu ti utip menrai kumbang ong pi le si u ya don lang hapo jong ka MDA ka NPP ka diga wei na ki alliance jong ka BJP ti le si ka UCC ka di ka jing trang ka jing amnut jong ka BJP ban pen ulong ti le si don ha ka portion ban objective re ban ong ba tip ti ka bom la